shapi ki be eat ban yo snow ya ka ti de jongle ki be eat ban yo snow ya khobor ga jongle na go por shagoi bat ka por la rangim yo snow ka tin ga jongle ka jinglong man sim jonga spi ka ni ka man sim jonga spi ka namla ban he ban san ban rang ba na ka ta daung idon kam ban ya yo snow ya ka tin ga jongle ngidon kam ban puli ka dalade namarba ujisu ong nginom im tang do pu dai da gaktin baro ka bami no da kstur jong blai khlam gaktin ka jong blai ke ne gaji im jangas phi kamla ban he man chan namar ba gaktin jong blai ka ong ba gajing tho baro ka long ka bala barsan sem do blai ka ba hikai ngai phi ka ba sneng ka pun be ka ba pen mele ni ngai phi bingin le ka hok na ka ta daung ngidon kam palat gaktin ka jong blai ngidon kam ban ya yo snow ya ka na ka ka por shagoi pat ka por lada ngimdon syu kata ka sim ka patrang ban no ka patrang ka siang ban yo snow ka tin ka jom leng don kam ban check yelade idon kam ban yit yelade namar ba unchi su ong suk kita gi batangan mat gi basliang naba an pandap yaki larang idon apdeng ka jing terang bat ka jing sliang ka jing tangan ka tin jom leng bat ngi phai shu blai ni pulik tin jumle ni ngap ko bor ga jumle ublen pendap diga dok no diga jim chance pi daga diga tin ga jung namar hakani ka tin ka jumle ka don ka bor ka don ga jing em ka tin jumle ka long kum taw sumbai haga bal ringi shubu ya ga diga tin jumle haga no ga chika ka bangi ngibo ya ka bal ringi klembet ika ga dok no jonga jong pi kan ma gani ba gani tin ka jong blai kanom im kanom se so nuksa usumbai ba ibet unu sumbai ubang ibet usumbai langi shubu itu sumbai ying klebet yung unom se so re ibet itu sumbai hak ta gachaka bangi de ban bet habangi bet yung yo iba utu sumbai umi kimi kisla kimi kisintiu bat kimi kita giso na kata kadau larangi shubu yo sumbai hayeng jing unomla ban im ban mi kalong kejo larangi shubu gede ketin ke juble hayeng junga spi klem pule ka ni klem bam ka ni klem shim ka ban pendap ka shika not ban bet chen ka dot not junga spi kan ma gini ka ketin juble kanom im po junga spi han rela ni bet ya ni ka ketin ke juble bat gini ka ketin juble ka yo ban he ban sam kan jing im junga jung piru kan he kan san kan jing im junga piru kan se so na go ka por shigoi bat ka por na kata kata jisu ong no larangi yai ne hau ngin la ban se so shibon larangi yai ne ban syong hakikijat jung trai jesues ban sngap ban ja skor ban yo snow ban habang yo snow ni island yo tau sumbai ban se ban san haga dot no junga pi kin mi iso na pi na kata kata ngidon kam man yo snow bat ya yo snow tin ke jong play ngam tip ka nungut apdeng pi ba page ki ba join ni ka life man bi i chi sha ni ka tin ke jong play kini ka tin ke jong play kini ka tin ke bal pasan musim lo play kini ka tin ke long ba im ka don bor ngam tip ado ka no pi i ya kini ka tin ke jong play ang ka namar la da phim don ni ka tin ke jong play tu tip kini phinom la ban ya isha prang phinom la ban job ha ka jing long sim la don apdeng pi ha kini ka por pidon apdeng ke jing pang ke jing storm ha ka met lene pisha te sha ko ma ka pop lene ki bahaya ngesem jung pi don apdeng ke jing sha te sha ko ma ka jing pang ke jing karo ha ka pop ma kwa ba pinda ngap hai ke khubor ke jong blai ngam tip ke khubor ka bukum no ko pio sngo ma la ga sngi ka khubor ka bahane ko khubor ka basniu andai mentah hang ni ga don ni pi ke ne ka good news kalau ka khubor ka baha ka khubor ka ban ai jing kermen ni pi ka khubor ka ban ai jing tengen ni pi ka khubor ka ban yarap ye pi hak ba pindah chotrai ka khubor ka ban yarap ye pi ka ban penkhia ye jingong man sem jo pi ka met ka jong pi ka khubor ka ban wan ra ye pi ka ban pinlong kita gi khun jo ble ke ba shlur
ke kubor ka banwan ra ya gajing im le sigaron gajing yam haga pakan jaman sim jong pi ngadon ya ne kubor ka balong kubor gajing im haga bala man pen im ya ne gajing im gajong pi tin ge mulai kong la ringi puli naga gospel ke kumu lokas kalonong ba prang korba sab kondai kat ba udang ken lawan we na yeng uta nong shinsha seneko udo ong ha u la yap no ikhun jong me wat pen stom shu ya uno hikai kene gede benta ya kaba uni unong shinsha seneko udai ujairos uni ujairos namar ba ko khon ju udon apdeng kajingpang hatimir jong jiyam but ujairos ang khtin kajulei ulawan ula dem khrup hakikjat jong tra Jesus namar usnut hu ba jisu ula wan berkhya ga khon jong kabadon hatimir jong jiyam uni uwan bandem khrup hakikjat jong tra Jesus namar usnut hu ba udon kam jibekhya baga khon ju udon kam jibekhya ka khon ju udon apna kajingpang kajingstom ka khon go jong udon apna hatimir jong jiyam udon apna gajing pisalang amsim udon apna gajing kulmar udon apna kata gajing kutlat jong jim udon apna gajing sengusi gajing kuslai but uwan bandem krup hakikjat jong tra Jesus udem ukhat karpat yo tra Jesus ti ula dem hakikjat u jisu but ula karpat di uban wan sheying jong uni jairos ula dem krup hakikjat u Jesus ula karpat u jisu ba u jisu unwan man lek chake yeng jong na marga khon jong gadon timir jong jiyam le se ula persyang manwat gida wai gida shin le se ula persyang manwat ga jiram e kilat hang ne hang tain re u klem yo kata ga bai khon jong jairos kala lawan ko kubor ka basniu ka report ka mayap no khon jong mi habakum kata por tip syo shino man phai udon apla ga jing pai do no ga jing yam ga jing thang na kwa ma pi le si don apla pi yo e report ka basniu le si ni doktor pio e report ka basniu pim tip syo shino pin phai lawan ga report ka pi la man pdiang ka report ka pen thang e pi report ka pen snow sti e pi le si bahayeng ki khol ki pi ki ya ken riang kiya kita ka GM ka pen snow baha kiya ka GM ka le kamon ki ka mon ko soita bat pidon na dang jing snow sti thang pi yang pai donot marwai le si pi yang pai om don bayo e pi ka don ka nega kubor ka basniu haba pi pai shige yeng ka sam pio i datang ka jing sniu kata ka kubor ka batni kubor basniu ya kubor ka phim la ban pdiang ya ka kubor ka phim so tana ya ka kubor ka pen thang ya ka man sim ka GM ka jum jabr khat japi ya ka kubor ka pen kulmar ka jimut ka japi ya ka kubor ka ba pelong i pi ka ba phim la chu ban yeng jot na ka saka ba pidon renga kwa banong i pi hapdeng ka kubor ka basniu hapdeng ka kubor ka basniu ya ka ba ujairos uyo ya ka ba ki ong layap no khon nga ayu yo blay namar ba blay udon ya good news namata jairos ujisu udon khubor ka baba ujisu udon ya ka khubor ka baba ya ka good news namata jong ujairos hapadeng ka khubor ka basniu hapadeng ka khubor ka balong bad news hanju long ujisu ulong wat chatting tang sungai tian pun khia ka ka khon jong jairos kala yap Hera Jesus on what shifting tang sungai. Namaru Jisu haba upay Jairus uyo i ba Jairus udah na planga jing singo sik thang. Udah na planga jing pagdon udah na planga jing lanyar. But u isnay Jairus. But uong Jairus what shifting tang sungai. Di on pen kiai ka. Di pen kiai ka namar. Baro kile yam kile lanyar. Namar baga khun jung Jairus kile yam. Ya si don napdeng jupi pidon napdeng kata ka GM hagaba pidon napdeng jing kulmar pidon napdeng jing singo sik thang jing pai do no pio ye khubor ga basniu nagi janying jan sam nagi doktor kawan ko khubor ga basniu ba phimla ban pdiang
Pidon apa dan gajing kulan jong gajing em. Harenga kwa manong ipi. Kene ka khatin ka jong blay. Kene ka khatin ka jong blay kalong ka good news nama ta jong apa jong pi. Ujairo sa ba uyo sngo ya ka khatin ka jong blay ka ba Jisu kren. Ka pendap yu da gajing kermen. Kawan biang gajing e. Kawan gajing kemen. Wat ada umpat yo I kamba ruan re kawan biang kata gajing kemen. Hapa dan gajing sngo sik thang kawan gajing kemen. Hapa dan gajing kulmar jimun. Kawan gajing basniu. Nama ka khatin ka kalong good news nama ta jonga jong pi. Hapa dan ka khubor ka basniu. Khatin ka jong kalong ka khubor ka babaha. Hapa dan gajing kulmar jimun. Hapa dan gajing kanum dan gajing em. Nama ki ek ka bapima gajing em. Nama gajing yap ka bagan jamat sim. Gajing yap ki khon ki khti ka bagan jamat sim. Gajing yap kar jong ki khon ki khti. Gajing em jong pi sha te shko ma gajing pang gajing stom gajing khro. Nakwa manong pi pidon kam ne ka khtin ka jong blay. Ka balong ka good news nama ta jong pi. Ujairo suyo snyo ka khtin ka bana ujis press ka khtin ka ba em ka badon bor. Ka khtin ka ba ai jing menu. Ka khtin ka ba ai jing menu. Ka khtin ka ba ai jing sup yu. Ka khtin ka bawan ra biang ya kata gajing em. Ka doktor na ka yung gasems ya part report. Nam jong trang ujis press. Ka orum siya mo ko jong blay. Khtin ka jong blay. Ko ngu khtin ka jong blay. Pinyo I ka kamba ka jimpi. Pinyo I ka jing le jong prang ujis press. Ha ka jim ko jupi. Kumbaw Jisu pendim ya ka khon jong daros. Jisu ru un pendim ni ka bayang sem jong pi. Jisu perkhia ka bayang sem jong pi. Jisu perkhia ka komet ka jipang ka jing stom jong pi. Jisu palai pi ka jipang na ka jing stom. Jisu palai pi ka pop ka ba pisha te sakom. Jisu palai ka bayang sem jong pi ka pop ka ba pisha te sakom. Shuyam lenya nget ka tin ka jong pi. Nget ka tin jong pi. Replace da ka tin jong pi ya ka bad news. Pinyo I ka jing proud ko ba pisha te sakom. Ban sei pi ka jing pang ka jing khro ko ba pisha te sakom. Ula ban palat ya pi. What shifting tang sungai. Pinyo I ka jing khra ko jong trang Jesus. Pinyo I ka kamba ko jong trang Jesus. Ngai da ka jing jing sam jong trang Jesus. On pun khia pi met ban sim. Om tang ka jing jing shmet re wat ka sem jong pi. Wat perlu pa jor ka jong pi. Ngai autorang Jesus sun le ka kamba na ka jing jong pi. Ngai da ka khtin ka jong ngai da ka khtin ka jong le. Wat ngai tu ka kubor ka wasnyu ba wan nei perlok ka pi ka wan ha ka jimut jong pi ba om don la cho om ma cho. Wat ngai ya kata ka ka wan no shaitan. Kata ka wan na ka ni ka do jong pi. Ngai ya ka ni ka khtin ka jong le ka balong ka good news. Lada pinget ya ka ega khtin jong le ka ong pinyo I ka jing khra jong tra. Pinyo I ka kamba ka ba tra Jesus unle ene ka jim ka jong pi. Pidon na pren jing pang jing stom ngai pin khia ene ka si. Ngai pin khia na ka jing pang kan riano ka tai dong Jisu. Ka tu ka jing pang ka ba te ka khoi pi mentang adwai ha ka tai dong Jisu nga be ka tai dong Jisu ka ban kan riano ka ban riano kam dei ban shong sa ka met ka jong pi. Ka tu ka pop ka ba te ka ba khoi pi ka jing kerni ban di ban bam ni ka ege ba penjot ka met jong pi. Ka belum persya I ka mon ka jong le. Nado menta ka khlimat pin isi no. Kan duk no tu ka jing kwa jong pi ban di ban bam ni ka tu ba pen si yo boleh. Ya ka tu ba penjot ka ni ka met jong pi. Kanu no ka jing pang ka jing stom ka no ka pop ka ba te ka ba khoi pi. Nado ni ka si priang no ka jing pelaj ha ka teng jong utrang Jesus Christ. Ngai yang ni ka good news ka belum ka tin ka jong boleh. What shania I shania yo Jesus Christ. Jesus Christ. Nama detang Jesus sebelah pelaj yang IP. Wala rap yang IP. Khmit kuma khmit ujairo su Jesus Christ. Pan den hijat raju. Pinyo I ka ba. Kan jia lagi sing kesem. Gaji im kuma shania ujairo kuma ngai ujairo. Pinyo I ka. Pinyo I kam phala jong tra Jesus Christ. Ka ba ulu kan gaji im jong pi. Lalu dong na pinyo pi mentang ba pe ni ka life mentang. Pidon apa dan gajing pang stom. Let's say ni ka life mentang kam da clear ba. Renga kwa ba no pi la pidon apa dan gajing pang gajing stom. Gajing syate syako maka pop. Ngai ba ga ni ga si pin khia no ha gar tang jong tra Jesus. Ngai pin khia no ka tang jong tra Jesus. Terang dwai ngabe ni gajing pang tang Jesus ni gajing pang ka dem ria no ga ni ga
Kada ga jimpang tra kada ban riak no kartang jong Jisu. Bu ikti jong pi haga jaka ga bapipang ngai kiak no nega sengi. Terang abe nega jimpang riak no haga kartang jong Jisu. Ka jimpang kada ban riak no. Ka jimpang ka jingkrau kada ban riak no kartang jong Jisu. Ka tu ka jimpang ga batek ga bom pi kan riak no haga nega sengi. Ba nega jimpang ga ba ka jimpang kartang jong Jisu. Terang dua gini basyate syakoma nega pop ablay try. Kin yo na gijing pelai nega singi try. Kin yo na gijing pelai nega singi try. Miyo I ga dok no miyo gijing berkat singi try. Pelai ikin na nega singi try. Pelai ikin na nega singi try. Aga bakin isi no aga pop try. Katu ga jingkwa malek aga pop try kan jak kan dok kan dam no kertang jimu Jisu daga bor ga senam jimi. Daga bor ban semba ho jimi try Jesus Quran. Try Jesus not don't give up don't hang ni try give up join the life try give up don't have pedang gede jimpangkan sal try ngan tuai ngakan sel no gede jimpangkan sal agar tang jimu Jesus gede kan sar gede ban khia no gede kan sar gede ban ja no gede kan sar gede ban khia no kertang jimu Jesus play replace ka try daga met ke bath mai try tang Jesus si try pini